Te perlu kadang biang ke notice jingnya ko kwai dok kha le fishing competition ka balapan ya da ka resign tia pons onar fishing competition hang te ha tu ber tak nyang ha is jan tia hill katari kolong ar phra tarik ubna phra ar jar phosau ka por kum bajulong hi nado khanda bije min step hado la bije jan met te ka prai a ketiken way run biang le way kwai ka dai si jar mar way te ka price ke benang kong along arlang ka price ke baar hado ka bakhat nyu kan long silak way bat ka bakhat pra bat ka bakhat kendai kindon la ka jong kata ka dai khat pra pin ya lai pe hajar ubaya khat kendai unde nyo si pe hajar kan sadon ru ka consolation price hado ar totally nado ka benang kong hado ka baar pe kin ai bet lai hajar marway thì cái price hàng này là long cùng bà sao con đai tali là ya bon thảm cái price thì nó lo cái đó kha rim on the tham mai ha ka ar phuway tari banai bo pra ar char pho sao por ship hau bje men step cái claim như thô cano quintal cái thẻ mà cái sự thô tăng bậc cái thẻ tham mai nằm tiếp ra cả bon du na nằm kim như thô quintal on bên khoai ship hau tali cái pungแต่ละ bon tali pung kata thế Andi tiken nado ar panyotrik ubnai bapra arjar pusau perman step kesengi shwa kesengi kwai mo tar panyotrik kedai kesengi bar on shabo jaka da usai neron wiang bar anweng yakideng tang sis haden shikenta haden baladep de tiken sisen baladap ki price kirawan kim dan hak bantau kulmar Amsha bande nedi kian harut kapung ta kabajulong he kajing jengai uway na uway rawan kalong khatsa unchi kata le kabajulong he man barabore an sim jing theo ha baro ki jai dokha light no ki kha he khle tar julong he yak lo ki dro an bo por na ka office balada amla banwan kat kum ka por balabo an pen khalai biang kum bajule Shakiway ki competition ta te bujule hi tam tipre ya kapor bagi phawan par kalong kothan ya kalau kidro ande tang hapo keceka kwai batang hakane hi kesngi kata takat bagi mon ma kalau kidro ngani thoi ki price jo kalau kidro ma lo kidro ke banang kong dai ke brand new Alto K10 ka bajula ben chong dor hado dunasan la kai ma kabar pan kedai sao pheo hajar là ching hier lại per ma ching per là jangai kabalai de ar pheo hajar pat ke besau kedai san hajar si tiket kador kedai lai spa lada ar tiket pan kedai san spa kapor ban pen khalai ke ni kalau kidro kedai ar siteng janmet te phila ban kontak kini ki number bala bo hatrai kila dan hado sautli te kit bok kirweng pi perlok we pin ya kini ki price khnang we pin ya wan ra shai la ki yeng ki yeng ki sam jang phi da ka jing comment ba ka jing pho sam khe sanang subscribe YouTube channel jonga khnang magan upload na ka por kum kene mar san ya ngai ke notice te ka wai kum ka jing pentim kalang bah ka ne ka ar phra dari upnai phra ka chok ka sngi kan yadon ka jing kop khwai do kha hang te ha men sngat motha kata haki price ki bakham he banye kene hado si tali ki brand new kali kin ai kata ka bahe do ka dai ki pick up bat ka ba ar ki celerio bat tali ki brand new Alto K10 ki besong dor di ki saw laksane te pila banjet hakano pila banwan kadon ke video notice bangala batai hang nei ha channel jonga ngan sabo ikaling joka description sale check e kata pinyo I kat no ke jing he jong ki price kat no consolation price pat ki ai ki ero de te perlok tang kata hi kulai sibon pila page video jonga do bukut pan kulet ban subscribe